Umroi district jong ka Maubo Reboy Presbytery bahab ha ka KGP sinot sepngi menta ka sngi lengba ka wei ka committee ka belatip kum ka Rural Social Economic and Life Development Committee kala shim da ka wei ka sinjam ban pelait da ki sembai do kha ha ka wei ka wa ha Umroi shibenta ka jinge da ya ka maryang nalor jongki kam ba ka shakri ha ka kam jong ublei lengba ka te ka committee ka Rural Social Economic and Life Development Committee kalala ban the hadu saupau kilo ki sembai do kha hakate kawa ka bajukhot kawa karwa baha bapo uput usam jongkador bashnong Umroi pilon hariboy yakani ka jingle the sambai do kha hakate kawa la shimmenta dawba o kharpuri ubadi ubid officer ka soil and water conservation Umroi bit house kum ukongsan but la saki langru da ka jingadon lang u reverend er kharkarang Uwei na upastor rangba jongka KGP sinot sepngi uba PB Siliang Sherman jongka dorbar shnong Umroi pilon uba Shalan Siliang secretary kate ka committee uba Kensai Nengnong secretary ka dorbar shnong pilon but kiwei kinong elam shnong na kate ka committee ya ka jingalang lapanya da utumen basan ar makri kumbala pan pau ka jingthmu kani ka jingthe do kha hakate kawa kalong shibenta ban pinne pensa ya ki kinja do baro ke bodon hakate kawa ban longru ka jingi ka ya ki pajba bakidi ban sumar ya kate kawa da ka ba kimbit ban wi dawai ne penyap pathar ya ki kinja do ke bodon hakate kawa ibahap bakani ka wa Umroi kanya ilinti bakin simkia halagi jong ki benta kenang bakani ka wa Umroi kawa kaba labananam hakani ka dong katang ke jungi lada amde bodon kani kawa ngingek banginum yo ya kasnong Umroi nama kadi kani kawa kabala penyo ya kasnong Umroi te hakini kisnem ke bladam nakaliang jongka sengsamla Umroi pelunru shwa jongka lockdown kila dapan pelat ya ki dok ha dok penat bat kila bu ru ki signboard ki bangi yo i tingkren menta ki signboard yang kum kajing maham ba yang kino ki balik persyak nak benta ki ba syok dawai nak benta ki ba penyap dusman ni ki doa ki benakan ni kawa Umroi ki labuk kajing maham bat sywa kalau kenau makan mau pada kalian jom disipai rang men nang teru kila persyang ban wantong de ki jar nemar bahakan ni kawa ngim syakru ban kawang jar datang dak ba tanya ki dong kwai ki ba kwai do riang ni syak dia ketu kesnem sywa kalau kenau nak kalian jom ki darbasnong dekat pakai jingtri lang pakai seng samlang nyala ban be akrat iki nama kani kawa kade kawa ka bahap apa ke jingtek ke jungi ke jingri ke jing suman te hakani ka step ngidap ke jing smokemen bangin sayo ru ye kini kisembai dokha aka bangin nang roy susu nalor ke bagil adon lupa tiga ika bangidon ban pensno hang ni tolong bangin ai kublei syajar ngu ya ka SELB ke bala yarap ban penyo ye kini kisembai dokha lengba isar kharpuri Ibolong ibit officer jong kenika soil and water conservation Umroi bit bunsin hapangai kendu baki rangba snong ngijue kren ha sepang kane ka NRM kabadai ka natural resources management ka ba ublei ula a yangi ba ngimpenan kam ya kane ka mai mariang ka ba ulabu ladu kabasdang jom kane ke persai di dokumen sibun ba chairman ba i secretary kilaiwan sanga hapo ba idon hapo office
kilaya thuk khana yanga sepang kata ka jingtrikam jongka SELD jonganeka district Umroi te ngaru daka basukuman ngala kuloi bang yarap yakaneka kam hana step ban penyo yakini ki sembai dokha te lada kini ki klau ki betam kimdan hakaneka area ka jongi kamut kini ki kaneka umru tangkat no kan sater khongno te nata kadau nada kerpat AFP kesenong katau ibadon kata kabor ban pek ya kaneka jingbha jingmet jong kini kesenong hakini ki area galong ban pene ban pensa nang kongi kiding isi nangta nakaliang jongi ke office ru ngene ban pentungi kiding nang ba kanlong ke jimentoy na mantaka sinong kathao ke jongpi te ni ipat babun sin ibriu pat kilik ban thang no dakading te lada ki thang no dakading ta kamu kitu kiding kisi kibai ni a jingerap ka sulong ke jingle no te nata kadau ngada kerpat hana pol bengin singkhia ban penne ban pensa ya kan ke memar yang kejongi